jisen ladon uwe usamla ubadan kawe kasamla kabai bat shania ya u namar baka ik palat ya u ka call ka text ya u man kasngi hinrei kane kala pentai ya u namar enda ka text ru ka text kaju si kaju ka content ban kane ka pentai ban kampensnyo hun ya kamen sem jong u te hakawe kasngi lajia ka cingja kaba pensnyo si ban kaba pen mabe ya u namar ba umju reply na call yaka tongin ya pe shakmat ka e kata hakawe kasngi kat ba une usamla udang shongkai kata ka samla jong u kaba itap men sem ya u kala kwa ban call ba text ya u hinrei suinyo bat umju reply na call back ya ka persyang ban le kan bala ban penhun ya u hinrei umju ken ya kita kicing le jongka ban uwat daw ban dakumwe ban ong ba like por na ba don por ban ya text na call ya ka wat haba utia ru kamau satya ban text na call ya ka kabapli ka call bat ka text ya u hinrei ma uklam ken bat suinyo ai te parlok wat long kum une usamla wat klan ikaba ba shania ip namar hakawe kasngi pin sababe ban